Present ke HSPDP uba KP Pangnyang ula pensyai balami ke jingkan tho persyai bawong bagi kharatli kishnong kiba khaput bat ki badon hapdeng ke jinga ka japut ki klempau shu hakamap jong ka jela Meghalaya haka jinga kran menta ka singi kan rutare uyayong ulaong bakane kamde ka jingong jong Henry kalong kumba usyathu ringkat bat ki sakhi ba ula pen I kamap jong ka jela Meghalaya bat dashisha yakini ki kharatli kishnong kimpau shu akamap bersyushu ulaong bau ngausi namar yala deru udehi utraishnong shaki jaka khaput shalangpi e naman ni debate kala khloy haga bakut hi ko ong bakani kama nila dia nangta ka daw bila dawa ba ka na proceeding jo ka assembly ba ya ka ba kani ka ba bu manta ka ba don ta hakini google bi don internet ki ta bar ko office governmental no institution bar ko already ni ong dayban bandam ya ka but they been retain back ya ka map kat nice pa ni kun riu kabla draw ha ka don lang baro ki chaka ki cha te na ma ga ta man ta ka singa kan shai ba nga khan pen ha mangai rat chika shabar ga me ka ya de la pen ha de ni ki e ba de ki boss ka chu te na ta ga daw ta ka si ko ba kun shai ma jong phi ba ngam persya ya kita ki ba super sha ya nga de nga super sha ya jom chu chu ki ba ngam kwa ban ya lam bakla ya no no but ile de ngandai victim halampi kabak haying junga ron hangto bangi I ba ka lampi sector ba kishnong baro kim don ha ka map juga me kaliya napang ga dono ngam snow bangan don hala ka jong kari te kiwe ki bum don ha ka jaka ko ba don chinge lesi ka byang ki bangin batai ka bagi mon te ka bangam ka bangi don ka manong lo idon kam ya ka map ka ba ka me kaliya ka de don ka baladai yang aban ong kumadon manur balakan tho baka jing ong jung bak pangyang ikhar arti jaka ka ja kimle shu me kalian kalong ka ba pe anya ne ko nga persya na pen ong ya ka bala tho agini ki notification ngani ya thu ke kumni lam bale gin sa kumangali halampi pi te ka tu balampi ka bhaga we ni ki jaka ka ja nang pangidon ga sektor hahin ngiron ga sektor kijang ngiron tarabari mo itu berkait nanti kalau pik nimpat ya keren kan wan ha second phase pindapat nanti ka si hakanika ka electoral roll map electoral roll mo pin long ko ba I danda ba I ba kitu kisna ba ha ka pik sektor kinon ka lampi kinon ka boning snam ron ka umtap ron ka umursit ka don ka umali ka don ka udari phang ka don kanong ma ka don mo ide ye kisna umsong ka don ha ka tu ka map untan ka ba don hapo ka area juga la tho shabar jong ka tuka ki location ke bagde dan maki ila tho ya kata ru sha kasra nimre be samsa te hato benta ka si galong ba ngin sha ya gani ba ki governmental institution bar khoi pi gani ini mo idon ki kot school bar ki kot school nganam bakla te menta pini pe nang tang ya kata ka office jong ka MPSC Tuang tu karena Spani kuat, peng tu map juga MPSC mo. Nah, condor mentan ni, ni pun peng ni. Pilap hang ni ba, kat kene ko office ke behe, deh. Kaklem don ki kharati ki jakai kerja nusu. Mentam tapi lek ke MPSC, office kan wan tu, pada nami pilih condor kalau tikum ni. Te kibom tip kilong penbang ba balik ba pong ni ong bakim hapsu. Ngat kam ton ka bor pan hap yaki dei ngadon ka jing ki bodong kim hap shu ka kumni ko te nak ta ka daw ha bang long am ele ka sam arza khan riu ngawan rai ka motion ban ya discuss halo pudusa but ba to ko por ulong revenue minister Dr. Asilan ile debate ek atli ki ma la ka lampi la ka blogon block 2 la ka thika nongwak motomur ki khali kaya ki hagan kutu kama hawai ben kun uma mintan mo ngap ong ye kata na marba dan impet ke kum gani ka map jong ka mega ya idon artli ke map nang ban sai so pai ba na thai ka bhang nang ki ka we ka map ka map ka ba Meghalaya ka khandon shu barok artli ki jakai ka ja na thai mo
Hindi lagi na gawin. To. Hagani ka map. To gani na yo hinayaw nga sutunat ba gani ka map mo. Ni don baro khoy ki jakay ka ja kung kalampi sektor mo kung katay ka blok para Gades Moria nanta Gades Moria ni mo but we giveaway today kung hangniru kamdon shu wat ka block 1 block 2 ka long plane mo gani pag ganiru ka hangahi ka pau ba kamdon lut ki jaka ya ka ja area of difference I kumbal kumdon lut ray ya gani ngan dang su tenang ba gani ka ma ku badang yu I ya ki bun ki jaka jawa de kamlong om su ba so sa kawai ka ma pa de kata ka bang am ya happen to dia kan ni pada nak tua hiba gini ya ini apa ya bahasa mo to kan ni ka map of Megalay mo tang bagani ka map pinyo ilut ya kan ni ka map to kan ni ka map with due respect pinla kan yo haki yo ki ha la ban yo haki nasabatay kam ha tang babaro kini kijakay ka ja kung galampi in kan shu mo kung gabor ka para tum kan shu baro kay kini kijakay ka ja kung ga mo tamur kan shu baro kay tum kan shu ni kana mo fay kini mo kay gani de ya kani padaro pipay menta haga Google pintang shu klik I Google man ong ba official map of Megalay tong le katamo hang bakal sai dai Pinap hang ni official map of Megalay mo pinap ka duna dai pegong kini bar pa kini ke map pil yu I mo kini kinam don shu yagi khalar tali ki jakai ka cha mo te halot kani ka map ke ga bang ko ban pisa ka kani hagasnem 8000 shipau madanglong MDC hoping presiden ini don ke konvenala da ko buram ka don bani ya ko ni race mangi ya gani ka map baik kumpen ka ko bar ko ki ko hang ni mo ki bom don su ki kharap ni ki kai ka sia ya gani ka map kemud kawai ka tu menit ka don ki kai ka sia ni ko su tang officially hi gani ni iba kam don su hago pran kam tena kata daw ka parti ka ada shongi pasha ya gani da ka bagila ngila penlong ke jingang ka bahe po no strain akayo jersey itu bat ngila tare gani ka map ko por ban pe I ka ji protest ba kum ka parti kum no kin yo e ka map ko ba don chu ki jakai ka ja baro ka tili te ka ba susi shishu ha ko por ka sem arja khandai pat ka survey of India mo kepada ka Department of Science and Technology pinpai ya ka tu ka GSI map ko kham tu pinum la yu issue ya ki jaka pin issue ga lang pin issue ga lawan tu pin issue ga mo tamur pin issue ya ka thiga desmoria par ka pin issue te ha ka tu ko por habangi ni persa ya kata ila haru daga jing tho cha ka sarkar te nang ta shu pinpai ya gini ki census kat khandai spa ni ko wei ru da por ba ai sim ni pinpai ga ni hang ni ru phi ni susi banong mo pe kani ka ma bu kam jidon re shu ki jakai ka cha mo ka ni ba ai but kum ta ka ta pinpai sa notification kat khandai spa sa punyo ba notify ya ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council 1957 ni don hang ki notification mo pi ham tu ko phin nam lapsu ya ki slom ki badon hagani ka chaka tengi kum ga SSPDP na du ba hoping u yalam hakasnem ka nice part ko ka hoy ni khun ya ki ka full fledged state hoy ni don bantaru aga autonomous state ar fi pai ki kum ga autonomous state ka nice part ru khandai ni sotana badon fi don ki notification jo parliament ban ong ba ka United Khasi Jaintia Hill hak tu ko por ndon state kadai ka banta jong ka Waining district ki ban form state bat ka Karo Hills
kadang don hang tu ke jing tho ba kan thu but ki erstwhile Khasi states kharkana span yung huwag notification yung northeastern areas reorganization act pada kakhamdon chu kata kadon tangga Khasi Jaintia district Khasi Jaintia Hills district but kadon Hill district la form ni state then napan mi ya kung kita kisim so sang ni bakit ki map pada ki kham pen kup su ya ki kuki kudup su ya ki jaka ka jaka